khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union East Jaintia Hills Unit ka la pynpaw biang ïa ka jingpyrshah ïa ka jaka ban tih mawshun jong ka Shree Cement Limited bad ka karkhana dewbilat ha Daistong, Elaka Nongkhlieh, hashwa ba kin pynlong ïa ka jingsngew paidbah kaban long ha ka 30 tarik mynta u bnai. Hadien ka jingïakynduh ïa u Member Secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board, u Bah George Hagi Chyrmang, u President ka KSU East Jaintia Hills Unit, u Bah Stramli Suchen, u la ong ba ka kynhun ka ïeng skhem ban pyrshah ïa kane ka projek bad kin ïai bteng ban ïeng skhem bad don bynta lang bad ki nongshong shnong kiba shah ktah, ki nongrep bad ki trai khyndew. Ka KSU ka la buh jingkylli ïa ka rai ban pynlong ïa ka jingpynsngew paidbah ha ka por 8 baje mynstep ha ka jaka ba ju pynlong ka por 10 baje mynstep. Ki la ong ruh ba kane ka jingpynkylla ka buh ïa ka jingartatien na pdeng ki trai shnong. U Bah Suchen u la ong ba ki trai shnong ki tieng ïoh kynduh ïa ka jaka rep ka jong ki, ki khlaw, ki tyllong um bad ka rukom im ka jong ki lada ïa kane ka projek yn ïaid shakhmat. U la buh jingkylli ruh haba ïadei bad ka jingïoh jingmyntoi jong ki trai jylla na ki karkhana kiba bun kiba don ha East Jaintia Hills. Ka KSU ka la kyntu ïa ki bor district ba kan ym don ka jingkhang lynti ban leit ïashim bynta ha ka jingpynsngew paidbah bad maham ruh lada don ka jingpyrshang ban ym ailad ïa ki trai kiba shah ktah ban pynsngew ïa ka sur jong ki ha kane ka sngi. Mynta ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u Member Secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board. Haba ïadei bad kane ka public hearing ngi mut ban pynlong biang ha ka 31 tarik mynta u bnai. Namar kane kajuh hearing, lah ban kynmaw ba kane kajuh hearing ki la pynlong tieng mynshuwa. Hynrei la fail ha kato ka por da ka jingpyrshah jong ki nongshong shnong ha kato ka thaiñ. Te mynta na ka liang ka board ka mut ban pynlong biang sa shisien. Bad ka jingpynlong jong ki kan long beit ha ka 30 tarik mynta u bnai. Te kum ka seng ngi pyrshah jur ïa kane namar hadien ba phi la ïohi u paidbah nongshong shnong jong East Jaintia bad khamtam paidbah jong kato ka thaiñ, ha kaba ka Shree Cement ka mut ban set up ha kato ka thaiñ. Namar ki bun nongshong shnong kim kwah ba kane ka jingwan jong kane ka Shree Cement kin duh noh ïa ki heli ki pynthor ne ki jaka puta ki jong ki. Nga tharai mynne ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i Member Secretary, bad ha kajuh por ngi la ai ïa ki sakhi satar ba ki paidbah nongshong shnong kiba la soi kyrteng, khamtam ki trai jaka kiba la pynpaw ha kato ka jingthoh jong ki ba ki pyrshah jur. Da lei lei kin ym kwah ba kane ka Shree Cement kan wan ban ïoh kjat ha kato ka thaiñ, khamtam hapoh Elaka Nongkhlieh. Te kum ka seng hi ngin ïai don ryngkat bad paidbah bad ha kajuh por. Bad ngi sngewphylla mynne ha jingïakynduh jong ngi bad i Member Secretary i ong ba ïa ka hearing yn pynlong ha ka por 8 baje. Phi tip hi ha baroh kawei ka pyrthei, khamtam ïa ka por trei ki nongtrei sorkar, kano kano por ki buh beit 10 baje shajrong. Kaei kane pat ba kane ka Meghalaya Board ka mut ban pynlong ïa ka hearing ha ka por 8 baje. Ngi sngew lyngngoh bad ka don kaei kaei shalyndet. Bad khamtam ngi buh ïa jingkylli. Kumba i Member Secretary i ong mynne ba ka jingkyrpad na ka liang ki nongshong shnong kiba don sha kato ka thaiñ ba ban pynlong kane ka hearing ha por 8 baje namar ki don ki paidbah kiba leit trei leit ktah kumta. Ithuh ïa ngi mynne. Hynrei ngi buh ïa kawei jingkylli lada ki paidbah nongpyrshah pat ki ong ïa u Member Secretary ïa kane ka board ban pynlong ha por 10 baje mynmiet, kane ka board kan leh kumno? Kan pynlong beit por miet ruh. Kata ngim lah ban ngeit namar kane ka dei ka plan jong sorkar tharai. Bad ka don kaei kaei shalyndet. Hooid ngim lah ban tip ba ka jingpynlong jong ki mynstep 8 baje ngan ong beit ba ka don ka plan kaba shalyndet kaba shyrkhei bha. Bad kum ki paidbah nongshong shnong jong East Jaintia Hills bad khamtam kiba dei na kato ka thaiñ, phi i kane ka sngi ki la mih sha surok ban pyrshah ïa ka jingwan jong kane ka cement. Kum ka seng hi ngin ïai don ryngkat. Bad da lei lei ngi ruh ngin ym ailad ba kane ka Shree Cement kan don hangtei ki thaiñ. Bad ngin ïai don ryngkat bad ki trai shnong kiba don hangto ka thaiñ, khamtam ki trai shnong kiba shah ktah ha kato ka jaka kaba ki shong ki sah. Na ka liang u Member Secretary u ong ba ïa ka hearing yn ïaid beit ha kato ka por kumba ki la buh bad kato ka tarik. Te ka por kin buh beit 8 baje. Hooid, kumta u ong ka por namar u ong ba ki don ki paidbah nongshong shnong na kato ka thaiñ ki request ïa ka board ban pynlong ha por 8 baje. Kata kein kaba ngi sngew lyngngoh mo. Te lehse phi ong halor kane pat. Em, ngi la ong ïa u Member Secretary mynne, pynlong noh ha por 10 baje mo. Ong ngin ym lah shuh namar la dil ka por palat. Mynta ong ïa ngi. Te ngi la sngewthuh ba kaei ba ka jingleh jong kane ka board, hooid ka don kaei shalyndet. Ngi sngewthuh ba ka sorkar kaba mo, kaba don ha ka bor synshar ka leh ban thombor, ïai thombor ïa u paidbah. Hynrei nga ngeit ba u paidbah ba don ha kane ka thaiñ jong ngi mynta ki la sdang ban sngewthuh te ka jingktah khamtam jong ka mei mariang. Bad ngi lah ban ong shispah la shispah lada kane ka cement company ka wan hangtei kin duh lut ki khlaw ki tap bad kin duh khamtam ïa ka jaka rep jaka riang. bad ïa ka um bam um dih. Ngi tip ïa kane. Namar kane ka plant ka dei kaba heh tam. Ka long cement kaba heh. Ba long number lai namar ka la hapoh India. Lah ban don kiba kyrsum lang. Ïa kane ym lah ban tip shalyndet, lei ka don kaei shalyndet, ma lah ban don kiba ïasylla lang. Te kum ka seng tam lah ban don ki bun ki mynder mo, ngi lah ban ong. Ki long sutnga. Kiba shah thied khamtam ma ka sbai rupa. Te kawei ka kyrwoh kaba shai kdar khamtam, ngi ong kiba kin kylla ba mut. Pyrkhat ïa ka longdie ka myndien. Khnang ba ka jaitbynriew kan ym duh jait. Namar ngi tip lada kane ka Shree Cement ka wan hangtei, ka jingïohnong ka dei beit ïa ki Marwari. Hynrei kito ki briew kiba don ha kato ka thaiñ, nga ngeit ba shisien ka sngi kin sa kylla, kin sa phet wir, ne ki phet wir sha kiwei kiwei jaka. Ym tip shano kin, namar shisien ba phi la duh ïa ka jaka trei, shisien ba phi la duh ïa ka um bam um dih, ïa ka lyngkha, nga tharai ka la eh ïa ki. Hato phi kubur ruh? Em, phi, ka jingwan jong company nga i pynban kumba ki wanrah shuh shuh ïa ki bar jylla hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Kumba long mynta ha ki por mynshuwa, ki bar jylla kiba don hapoh Bri u Hynñiewtrep kim da bun than, hynrei mynta lada phi i sha ki thaiñ Narpuh kiba don ki cement plant, khamtam hapoh thaiñ East Jaintia jong ngi, ha baroh haba don kine ki industry, ki bun hi ki nongtrei ki dei bar jylla. Ka long kumba pynbun pat, pynban ïa u bar jylla. Hynrei ki ïoh kam jam kam don. Hato phi i ne em pat, hato kam dei ka por ba ki, hato ka por kim pat sngewthuh ïa ka jingpynjot pynpra ïa ka mei mariang? Em, hato por namar ki briew kim pat, ong beit hato por ki briew kim tip bha ba kumno kan jia kein. Kumba long mynta ki briew la dang ban sngewthuh. Namar hashwa ba kano kano ka cement plant kan wan ha kitu ki jaka, ka kular ban tei ka hospital, ka kular ban ai kam ai jam. Bad mynta ki briew ki la tip ba pleng kane ka dei tang ka jingkam thok suda. Namar ym don, phi i, ki don ki samla jong ngi kiba leit trei sha Bangalore, leit trei sha Delhi, leit trei sha Mumbai, phi i. Ki don ki samla jong ngi kiba shah bom hangtei, kiba shah thombor ha kiwei kiwei ki bynta jong ri India. Ka dei na ka daw bym don kam, don jam hapoh ka jylla jong ngi. Hooid, ngi tip ba ki don ki cement plant, hynrei kine cement plant pat nyngkong ki ai kam ïa ki, dei ki para doh para snam jong ki. Namar phi tip ka cement plant ka jong mynder, ym dei jong Khasi jong ngi. Sorkar ka leh bor, sa leh bor na por sha por. Hynrei la sorkar ka leh bor, ngi pat kum paidbah, ngi ruh ngi don ka bor te. Namar ka bor ka shong paidbah, ym dei ka sorkar. Hooid, ngin ïaleit, ngin ïaleit. Ym dei tang ma ngi, hynrei paidbah nongshong shnong te baroh kin ïaleit. Katkum ka information kaba ngi ïoh, baroh ki nongshong shnong kiba don ha kato ka thaiñ kin ïamih paidbah ban pyrshah ïa kane ka Shree Cement. Hato phi i tharai kata ka 31 tarik kan ïaid beit kata ka public hearing, ne phi i kumno kum phi ki nongshong shnong sha kata ka thaiñ? Em, nga tang kawei na liang jong ngi, khamtam ngi kyrpad ïa ki bor mo, ïa ka district administration ba kam dei ban khang lynti ïa kino kino ki paidbah kiba wan ha kato ka hearing. Namar kumba phi i kine ki por dep, na ka liang jong ki bor khamtam kito ki dalal jong Shree Cement lah ban ong mo, ki khang lynti ïa ki paidbah kiba thmu ban poi sha kato ka jingïalang pynsngew paidbah. Te ngim kwah shuh kane kan jia namar lada ki khang lynti sha khang, ka mut ka jingbahkhlieh kan leit beit sha sorkar. Kata ngi ong.